kasam ka basau phau khandai yau rang ba jing roi kasam ki khunu kora to sneu yakane phi ki kanja ban riu baro to sha skor phi baro ki basong ha ka perthai ki baret bat ki bakrau ki baruspa bat ki badok lang ka shintur jonga kan kren ya ka jing start bar ka jing perkhat ka do no jonga kan long shapang ka jing shampang ngan pendem ya la ka skor shaka parshi ngan batai ya la ka power ha ka duitara balingan shifting ha ka sngi ka jing shitom haba ka jing le bam hok ha ki khongdong jat jonga ka kerkot yanga kita ki bashanya halaka spa bat ki basngau sarong ha ka jing bun ki spa jongki omdon na ki bala da kumnu ru ban pen im yalo para lemne ai ka kuna hau blai na ka benta jongo na baka jing siu spa ya ka men sim jongki ka long ka barem bat ka dei ban e no bam jukut baun yo ya im junam bat ba unum yo i ya ka bapuot na maru yo i baki bastat ki yap ubabit bat ubarunar ki yap du no lang bat ki e no ya la ka spa haki waipat ka jingmot ka bahapo jongki ka long baki ying jongki kinne junam bat ki jaka shong jongki pateng benriu baro ki kerteng ya lagi kendau halaki jongki kerteng henry ubriu umne hakaburom ulong kum kimran ki bayap du no kani kalenti jongki ka long ka jing pie jongki penban hadin jongki ki priu ki menjur ya ki jing ong jongki sela labu yaki kum ka kenhun lang brod ya ka jing tep ka jing yap kan long kanong up lang brod jongki te ki ba hok ken sinshar halor jongki min step pat ka jing itana jongki kan long ya ka jing tep ban bam du kat ban om don ka jaka shong ya ka henry ublay un pen em ya ka men sim jonga nakabor ka jing tep na ba un pudiang yanga sela wat shifting haba penruspa ya ununu haba kaburam ka ying jong u garoi namar haba uyam yo kit no ru em kaburam jong u kan om hiar hadin jong u laula kerkhu ya la kamen sim kat ba udang im bat baki brio ki ya ro ya me haba mele bha ya ladi un let ken shaka pateng ki kpa jong u kinim yo issue ya ka jing shai lalu nanuru ubriu ubahaka buram bat ubam shempang ulong kum kimran ki bayap do